Katukan Ngut ki nong thau an Barim ki lapau Kyrteng hagi kai phot khubor bakila ban Pynïasoh syaka Bharatiya Janata Party hau Bnai Jymmang arajar arpun riu kum kejing pen krek ka party ban pen scam ya ka nong rem jongka shwa ka election syaka ying dorba thau an ke jela Meghalaya house nam araja arpupra. Kikai pot kubor ki kedo baki MLA Barim ku Mohendro Rapsang ubadang syue no ya ka National People's Party u Dr. Shillong Mail General Secretary Barim ka United Democratic Party baruba pensngan NCM ubala no dangshan ya ka seng Congress kila ban Pynïasoh syaka BJP hau Bnai Jymmang ban wan. Ke BJP kadang persang ru ban kring syuk-syuk ya ki katu kat ni ki noelam ki ba khamrang ba na ki seng baper ban kentiu ya ka jing klan ba ka jing don jongka ha ka jela khamtam ha ki benta ka Khasi Hills. Hakasan partai Bementa Meghalaya ya ka kenhun sunrop ka basensyar layalam da ka NPP baru konrad ke sangma kumu menteri rangba lakershan da ka UDP, BJP, HSPDP bat ki MLA klamseng. Ka BJP watla kala day ka don benta bat ka sorkar. Ka don tang arngot ki MLA kata uba ALHEC MLA na pentor umkra baru ba Stanbor Sulai MLA na South Shillong uba bat menta ya ka menteri ha ka sorkar MDA 2. Dangshan uba ALHEC ulapan pau babon kinoelam kinwan ban rung syaka party na mark yo iya ki kamba ka party ka le ban wanra ya ka roy ka par. Kajingwan Pynïasoh syaka BJP da kinoelam kan deiru kadak ka shen babon na kihi kilangnya ya laki party baki don baro shikata. Ke BJP kala keren kop halor ka thong jongka bakan mi kum kabor ka bakham klan house nam arajar arpupra wat haba kadang long kum kanong kersan baret hakani ka kenhun senrap menta. Kinong elam ka party kilapan pau bon sien ya ki jingthmu ban kentiu ya ki kampen roy balam mang tingka da ka sorkar India kum ke jing Pynïasoh surok ki project jengok kai partai bat ke jingwan ra ka bha pisa ka bakham he ban kro ya ki nong tap vote hakeleng ke jela Meghalaya ki babon na ki hi ki de ki Kristan. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khao kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya